Ha ka jingjia accident kaba la jia hynne ka janmiet surok bah NH 6 bad kaba la hap hapoh ka shnong Umran Diary, uwei u nongñiah scooty u la khlad noh hashen hadien ba u la shah ïuh ha ka trok kaba kit klinker. Katei ka trok kaba don ïa u number NL 01 G 6708 bad katei ka scooty kaba don ïa u number ML 10 C 8114 ki dei kiba don ha ka liang ban hiar sha Guwahati bad katei ka jingjia ka la jia ha kawei ka jaka kaba kham long kyndong bad ym tip mano ba bakla. Kat haduh ba la thoh ïa kane ka khubor ym pat tip ba utei uba la khlad u dei na kano ka jaka, hynrei u nongñiah jong katei ka trok u la leit ban aiti noh sha ki pulit ka Umsning Police Station.